Haga jingle kai Indian Premier League hapring RCB Persia ka Delhi Capital. Haba pai shang ne jingle kai ka Delhi ka lakhur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ka RCB dan ri wicket. Haga wei par ka jingle kai IPL ring ka CSK Persia ka SRH. Haga ne jingle kai ka SRH ka lakhur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ka CSK da ship runs. Badhaga ne jingle kai wa Abhishek badu klasen kilala ban kamai marsan pakundai runs naga benta ka SRH. Barleng baga ne jing job ka SRH kala kiu sha kerdan ka basau ka mi yakhen point kat ba ka Punjab Kings ka bad ya kerdan ka Bangkok bad ka RCB ka bad ya ka kerdan ka Baar. Haga jingle kai Indian Super League hapring ka Mumbai City Persia ka FC Goa. Haga ne jingle kai ka FC Goa kala khur ka nam job hadin makalala film ya ka Mumbai City da Arlanot. Agawai pat ka jingle kai hapring ka Kerala Blaster Persia ka Jamshedpur. Haba pai shak ne ka jingle kai ka Kerala Blaster kala khur ka nam job hadin makalala ban film ya ka Jamshedpur da Arlanot. Haga jingle kai Indian Football League hapring ka Shillong Lajong Persia ka Aizawl FC. Haga ne ka jingle kai ka Shillong Lajong kala khur ka nam job hadin makalala ban film sok ya ka Aizawl FC adun riu lakawai. Badaga ne jingle kai utremiki ubre player substitute jong ka Shillong Lajong oli open tap argul naga benta ka Shillong Lajong. Barleng baga ne jing job ka Shillong Lajong kala kiu sha ka kerdan ka Baar haga mi yakhen point bad kala yo ban rong sha ka Kella ka Baar pania kini ya ka nam ladu benta ka Samoi. Haga jingle kai Meghalaya State League hapring ka Umlakro Persia ka Lauba SC. Haba pai sha ne jingle kai ka long ka jingle kai ka Bamaria Khaj Wadla ka Umlakro kala yo ban penkhi jar nengkong Henry Habakut ka jingle kai ka Lauba kala khur ka nam job haga bagalala ban pelim ya ka Umlakro talai la ar.